Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Hadirin pelayu jing tiap baudan wei nongpang bala syakren to amet hagawe ke doktor jong ke civil hospital nongpo ke HYC Ribhoi district kelale ia kendu iki bor penyak jong ni ke Jaka Sumar. Hinoi alam kini seng balai alam du General Secretary Utoni Shela kelai kendu ia ke Dr. N Sangma kepada ke Medical Superintendent kumjuru yau Dr. P Karnari UDMHO jong ke Ribhoi banyak keren halor ketege jingja. Ke HYC kelai tu bakalai kenduru ia ke Dr. Kepala Syakendo. Bar hak jia keren bagi lat petai kubur. Ke HYC kala kam bakate ke doktor kelapan maap nau nongpang hakmat kinong yalam jong kate ke seng. Bat kala ong bakala kum keren deki kitien ki bakhor namar ke jingban kia pelat ke kam. Hadin ba ngilayo ya ka wei ka jing ujar naki nong song jong ka Ribhoi mah kapala jia hakalai pau terik kata hakapur menmit. Hadin ba uladon hapdeng ka jing sitom ka ba jur ba de hadin ba ulayo ban wan hakane ka hospital civil hospital nongpo hangne ha po hanongpo de hadin ba ngilayo ka complain na une u patient la ne nongpang ba kadan ka jing ya her jingmut la ne kadon ka jing ya ka jing sha kern tomet ha ki nong sumar ki badai ki ba employ la ne ki de ki ba tray hapo kane ka civil hospital de nakaliang kum kaseng hadin ba ngilayo ya ka jing ujar ngila wan ban wat banyak ya kane ka jingjah kapala jia katai kasngi rengkat bat u basitom ha katai gamet ngilayo ban wan ya kenduk mata kasngi ngila ya kenduk ya UDMHO ngila kenduk ru ya i madam MCS bapet ya kane ka ya ki staff hangne apa civil hospital nongpo te hadin ka jingya keren ngila poi ka jingya smutu jingmut kadai nak dau hi ka jing pressure ka jing ban khia plat ka kam jong ine i doktor i bala kum bakla ban keren tomet ya kinong pang hak tiga met ya urang ba breu ubadai ru unong yalam bisnong ubadai ru urang ba ubale se ubala buram da ki pai ba hapo ka snong ka thau hanre klempoi perkhat anda ula poi hakane ka jaka usak keren tomet lane usak keren kum badai ya ki khlung ki khna lane mai hak ta kum badai ya ki khlung khna moh ngala penong kumta jadi bangilayo ban ya keren hi te ngila poi jinga sutu jumut bat ini i doktor ru ila apologize yang i kum kaseng bat kum juru ya ita i patient iba don bewar rangkat lang bat ngi bat hadin bagila skap thu bah na ka jing keren jong i madam MCS jong ka civil hospital nongpo kadau hi kadai na ka jingkhia jong ka kam namar arpusau kanta i don tang ini iwe i doktor i batre hakate ka department te kum kaseng hoj ngi ai khuble yaki nurse yaki staff baro ki ba ai kata ka jing syakri ka ba paka lane kila tresitom ban ai ya ka jing sumar ka ba paka yaki pai ba nong ki ba wan ban pha sumar ha kane ka civil hospital nongpo te kum ka seng kwa hi khantiat ba ngin kontu yaki staff jong kane ka civil hospital hoi la bun sen ngila jiyo yaki complain ka ba ki pai ba ki thu angi ba ki don ka to kane ki staff ki ba kim ju nang ban keren lane kim ju nang ban respect yaki patient dari halor kata kan mi kentu ya kini ki staff jong kane ka civil hospital nongpo ba kide ban buram ya kinong pang amar kane ka hospital jong ka sarkar ka ba baro upai ba ikmelenti ba kinyo ya sumar ka paka na kane ka hospital namar kumbang jiyo sngau sheneng serum ka ba ki ong ba kham that ban pha sumar hapo civil hospital nongpo namar ba ka behavior jong ki kam dalong ba bun ki ba bun di 100 day ka jing ban se tegim kwa ban yo sngau nang ne khmat kum kita ki complain kum kaseng kumbang ilayo hakini kisngi ke baladep ba shwa bangin penkut ngiso ban kentu ya ka sarkar bat ngin salek ru ban ai ya ka jing tho cha ka sarkar hakabidai bat ka jing don kam jong ki doktor ba enam ngin employ biang la ngin hap yang ki doktor hakane ka civil hospital mar kumbalong mata ki doktor ki ba sumar kinong pang kiduna shibun batang marwe ba insyakri arp sa konta kadai sisa ka jingkhia tinga ai khuble yakini ki doktor ngai khuble itu doktor bel ai ka jing pensai ngi menta kasngi bat ngi scam ba pedang ai ba pedang la sisu ban ai ka jing syakri ki jing hakabai dai bat upai ba nang ne khmat ba nagal yang kaseng he insya sempat ya dakiwe par isin jam kata kalong bangin sa ai ka jing thwa sa sarkar ba ken wanra lane ken bu kin wanra ai ki doktor khambun hakane ka hospital khanang ba kan long ka jing matoi yo pai ba nong seksong hi borok ko